Tang na kadaw banok ka kali jong ka MDC jong ka BVP hanala batlap ya ki tendong biar shongshit ki rensan social media kum ki WhatsApp ki FB ki Instagram ban shna ki video live hojat kum kadak ban kren ben ban kren kan thok lane ban kren keno ya ka bopli bom tip ya kadaw kania ya ka jingjia ba balai la jia dai ba buaj ne dai ka jing bakla re la shu keno live hojat hanga marwai ngasmo kamlong ke babha ban shubeng ban shukeno ya ke jingjia bakum kine kram tip ya ke tenrai tang namar bakadai ke MDC ngin shukeno ngin shuken tho ngakwa ban kentu ki pajba jong ka mekhalia jongi bakim dai ban shulong tang kinong kedau kti ya ki wai henre ni dai ban don pat ke jing sngolem namar kam dai ke jingjia tamasa henre ka dai ke jingjia accident kumta ngas ngo bah baki pajba kin buram lem bangim dai ban shukeno khosni wat dautan ato don mo ubru ne kabru kiba biang kibam juba klasho katkum ke jinglap jonga om don ubru ne kabru kibalong kiba biang thik klam ke jing baklasho borok hi ngidang bakla ban ong ngam ju baklasho kata kalong ka bakla kumta ngakwa ekipajba bakin kren datheu shwa ban kren kan tho yekiwe tang balap ya kita tendong biar ngin syukran kan tho lai project ngasngau kamlong ka babha to kan mau pajba ke election kelakut kam de syu bangin sakut ha ke election ya ke jingmut jing perkhat ke jongi to ngin ya klet no ya ke election ini phai pat sakmat sya kalawai ke ban sawan namar lada ngilong sakum ne kam don jing mentoy yangi henre dai ban kersyano ia ke BVP ke balak sensiar mentah KHEDC ngam ong ia ke jing kersyan simet jong pi ia ki party henre nga ong ia ke jing sensiar jong ke BVP kum ki pajba ki hap ai ke jing kersyan wat ngim dai ki nong tebut jong ke BVP ha ka por election henre mentah abaka sensiar ha ka KHEDC kum ki pajba ngi dai pat ban ai ke jing kersyan namar bayo kanai ke isi katrai bha kumno ngin laj keren lada ke isi jong ka BVP ke sensiar bha bat lada kam sensiar bha ru ki pajba kila ban penhiar hakawai pat ke election jepi ki pajba mangin ya klat no ya ka kam election namar ki sami ki jing ya ban ki jing ya kho ya ka MDC namal ki laj imkra dai tang namar ngidang sakut ke jingmut jing perkhat ha ki kam election boro tang kini khublai shibun pralap